Yoro itrai tinga sengaw yu blay bala pala pada biang yang asasisin ban sam shipi ka ktin ka jong blay de ka jikai ka bangan hikai pi ka ne ka por ka bala shim na ka ne ka Matthias kalana ka basan ka khot ka basaw pusan de sham ngan puli ki ne ka khot ani thu ipi ka e ka baja mene men ski kan bangan dan hapring juga jing duai ha ka no phai ski ka banang ya sa markat bangan yo ke por ke cenga ngaju pulut ila dia ha ke jing duai khnang bau men sim ko jong blay un hikai nga padi ka ne ka jikai ka bau men sim ko jong blay u hikai nga yang kuat akan sakut tang hanga namar habanga yo kaderu yang abangan sama shapi amen ya kan iko jika ka bangan hikai pi kalong ba bonsin kum ki kun kristan ngiju bakla kan ika benta ya kaban pelong yo ble jingi bau ble jingi yo dan bentalang bau ble jingi un ai ya kata ka jing duai jang kini ki bom mani yo ya ke jing duai jang kini ki ba mani how ble yu ba yap happening jang ka ke jing leniam jiki ki Hindu ka ban sadan mar bi kila duai bha kila duai ki ble ki jang ki ba ki thau de ka ti ke jing ki bom la ban karan bom la ban yai bom la ban pen kila duai khnang ba ka ke jing le bret ke jing ki ye ki ble ke jing ki bau slap un wan khnang ban ra ki ble jing ki te ka ipat ka baja mene men singi ka pangadang dana pen ka jing duai men sim ko jing ble upen kan mau yang ngai ba uble jingi mar ba ka de atar ru ka ya ka ba ka de atar ru ka ya ka bangin hapen kre ben jana ya ladi na ka benta ka jing le ke jingi syakata ka jing rongno na ka benta ka jing le ke jingi syakata ka jing pen tebit ya ladi kana bangin namla ban len ne uble hapen jog ka persecution ka ban sawan ban lap hasla jini ka khandau te uble jingi umjukwa mar don hapen ka jingi ru nismau tho ba kala yo don hapen chong phiru ya ba pipi ong ba kum no ublay jingi un pha ya uslap ha ka ne ka por jonga jingle niam jiki Hindu khalang bani on ra ikini ki blay ka jingi yo don na bden jimpi ki bala pon snam pi jukali jingli ba phimla ban yo ikini ka juba takadaw kan ne ka jingi kai ka ba mun simu ko jumle Ukraine nga mene maksi nga ngai kan de na ka benta jongnore namar ka ik banganga syam don ki parok ki jonga ki ba ong ba ngide ban respect lang bet ngide ban pediang lang ngide ban tulun lang bet bat kini ki we ki blay ke ba ki thau daga kti ga jengki ngide ban respect ik religion ka jengki henre nga ong nga don ki parlo ki jenga ki bede ki muslim don ki parlo ki jenga ki bede ki Hindu nga ngam ban len di blay jenga ka ba nga don bat ki hoi nga ningkong syabangan yo iki ningkong syabangan ane thu iki syabang jung Jesus Christ ngam la ban le direct ban kai iki syabang Jesus Christ ba Jesus Christ junga de ba im Jesus Christ junga de ba do ba shisha ba do de ru ble jung ki re ka ningkong ka ik ba nga le iki kalong ba nga ai kata ka jing ik junga iki hatdo ba ki kam nam la syabang kata kti yang hada baki ken mla syu wat ban shim ka jing junga namar ban lang perlo reki balong muslim kam de ka kam ka basuk ban rik sila de henry shwa kata prepare la de hab de madam ne kata ka jing it ka cenga kalong ka jing it hisen ba pipi it na do ka donut hisen ba pipi it anu nur na do ka donut ka jugi baro ublay un pela ya pi un pela wa itu ki bre bom it pi ki ke la ban it pi te kata semini ke bangan ke bangan ashwa pi kendiat ke bajarin ba jadi perlu ko cenga ke bede ki muslim te ngala it ki hadu kata ngala ai kata jing it ki hadu baki ken mala shuban peniap nene ban chimi ka jing ko cenga ha ka bagi sngi ka ba ki ngadon ha ka yim ko jengki baki marki de ki ba sa hane po shnong janga hi ki de ki BSF ki den dagi family ke jengki ajule bet khmi juki yaki ngajule ben wa iki pang chituai ro nak benta ka jengki ta ka bagi sngi ka bang de bam chalang ka ba ki la khat jai nga banga baki ken ai jai nga ten mar bangala ashi ki kata ka jing ie te firu la da pi ko pen kala yo no breu yo no kanu breu kanu ki men sim ki ba kodor ki bala chat ki ba ila shu nyimla pen kala ki da ka ktin ka jingi ningkong ong ka jing ie kam dei ka jing kren ka jing ie ka dei ka jing le yen haban pen i makat nui ie ki te kala ja mar ba kata ka jing ie ka jing ki yang ka ba kimla shu kila shimbe kum yang aku kata ka khun ka jengki hi kila shimbe aku mesti ki para ka jengki te ka bagi dang don chi family te lade ka por ban bam te nga ong ka nyeki ngate ngan duai ben mo
namar ba ngamla bandan ni ublei chenga hande la da pipin penyap no yang kani kapor ngamla bandan ni ublei chenga namar ba ni ublei chenga de ublei ba im ba ngasem u paulo ublei ba im namar ba ngala i ki da kata kacing i ba koi ba kabisisha ki mla ban ketakti ya nga bat ki ong tu duai pi atau ublei bat ngaju ya lam ki rushi ki church ngaju seni ki gospel bat menta ka don kacing kala hoi kam nong ka pasuk ban tan no iki bet namar ban bang beng no iki na ka tu ka jing kai ka ban tu ding khai ki lai kai ka tu ka lenti kam de ka kam ka basuk ka habde sha yangi la dengi thang yanu no ban pen kala ka habde ni kong yangi bengin rum si jing sha jing bengin la pen kala ki brio amen wadi ki parlo ka jing ki banan ki Facebook ru ki banan ki Facebook kamno banga ngayai sha naka benta ka jengki ngaya sha naka benta ka jing telot ka jengki dan iwe ibayai ka kam bom dei parlo ka jenga bana po Afrika ibayai ki kam bom dei ibayai denge jing aure ai ngalayai ngala pentelot ela di rumah kana bangan yo ai bad menta nga job i bad menta kala long ka pri ka thau thamai bad kala pedang yu Jesus Christ bad kala kala syakri yu Jesus Christ na do ko dono ka mesim ciki baro tikai ka pangan ong i pihak ni ka por ba what you compare you ublei ba yap bad ublei ba im ngimla ban compare ru balada ba habaja ka komsyon no kani ka jing lan yang jiki Hindu mo te buana pedeng jingi ki ong bait namar bakala dei ka por puja takada uslap un sawan ya i bakla shibun ublei jingi dan keti lang bat kita ki bom trek ban pedang u ba ulong ublei ba im bat ublei bisisha jiskuri jingi ublei jingi dan keti mereka ka dapat ba man ka jing lan yang jiki Hindu uslap uwan hendai ngangan ong epi hagari ka jingi uslap jingi pitep ba ujukut haduk ki benai bakat nu ada dei shisha ba ublei jingi ublei ba aislap ya ki Hindu namba ki yo ban ber ki blei ka jingi ha ka por ka jing le niam ka bakut ka jingi te balai ba yo tang balai ba uslap nuan tang hagari jingi balai pat syabar jongari ka jingi umdan hapo Punjab umdan hapo Tamil Nadu umdan ha Kerala umdan sab por beret blei thau pot Delhi umdan ha Mumbai umdan ha Kolkata umdan ha ki ke Jaka umdan sab por baki beret ki blei thau ki jengki re balai patang ha kari ka jingi badan sab hingga ong ipi mar bo blei hu ie jengi umdei ba ka jing aislap khadei na ka benta ka jongki re ka jing aislap khadei na ka benta ka jingi ka bangan puli na kani ka Matthias klono ka ba kana ka basan ka dekat basau pesan ki ba ong kum ni bakin yo long ki khun ukpa jopi uba happening na ba open mi ya kasngi jong u ha ki basniu bat ha ki ba pha uparu yo slap ha ki ba hok ha ki bom hok namar ublei jungi long ublei ba pha hadu kata kajing pha ka jung ngin mla ara ban compare ublei jungi pha palat tenna ka daw jung ki tu ki bom tere ban pedang ba uji sukri jungi ulong ba uji sukri ulong ublei jung ki hato ublei onum iPad ingi usam kam dei ka jing pasap hakari ka jingi kam dei re na ka benta jingi di Hindu re ka dei na ka benta ka jonga ba ka jongpi ublei wi ka jing dam kam ka jingi uslap maka dan kam ban ngin thung ngin rep hakari ka jingi kadang kami ka bon rukam nomor pa ublei uyo i henre bangin ompat nomor bakala dei ka por ban ber iki bilei thau takada lawan uslap kata te pipelong ba ublei jingi long ba syukur pipelong ba ublei jingi dan ketilang bar kita ki bom tre ban pedang yu apa ublei jingi ong ba watang ka kerteng jong kini ki blei thau ngim la ban penmi na ka syuntur ka jingi to kum no pat kum ki khon kristan ka banga ngayo snow dak skor ka jinga ka banga ngayo ki message ka banga ngayo ka jing keren ka jing thu ne ki parlo ka jinga ba namar palade ka jing blei thau takadaw uslap unwan kacing pa yo slap hakari yo jingi kam dei na ka benta ka jongki hade ka dei na ka benta ka jonga ba jongpi kumbangan ban yang sesien namar lada ublei jingi udei ublei bedan ketilang bat kini ki nong mani blei thau ki ba thau ya ublei da ka keti ka jongki ada ublei jingi udei bedan keti uslap ru uhap bandan haka India hi bar ka we haka por baki bread itu ki blei thau ki thau ka keti ka jongki ti haba kamja kamut kam dei kin ba ublei udan ketilang batki re ublei waslap om na ka benta ka jongki re na ka benta ka jonga bar ka jongpi
te ke bangan ong epi hakane ka por wacha ba on riam no eni namar ki kun Israel riam da ka tin ka ki kren. Amen. Te sya bangin keren ya ka ru namar ba ublay jingi ude ba bet ude ba perfect ude ublay ba janai ba biang da dong syadong hisin ba ula keren bendap. Amen. Te nga kerpat ya fi kum ki kun Kristan ba sya ba pin keren ya kanu kanuru ban harap ublay na sya keren ba kanu ba ublay undan kti di kampung man nga kerpat ya fi wat ai kan mi na kasin to ko jopi ne to da pusan to da wat ik khamat ka jople na mat bang haru ha ka por ka bangang nang ya bar kan ka perthai ngaru ngasim ha kata ka bentahi ba kumno ba ublay umsha ingi bengin mani blay tau umsha ingi bengin dan bidang ki be blay ba kumno pa ka jingle dem chiki ki hindu ba ublay paslam nganga wa de ka jubab tinga yo te ka akum ka ka bangangan ong ipi ha ni ka poru ka dei yang apa de pi ba sya bengin keren inda wat inda duai khnang ba ublay jingi un slow si ni kana bau blay jingi un kemen kana bau blay jingi un la ban ai kata ka jingkwa ka donor ko jingi. Amen. Tangkan ni ku blay shibon to blay ka jing sok un kor kui pi patulong ko jing kor ku kam tam shakito ki bapati bo Jesus Christ jingi ulong tra. Amen.